Hi guys, ngin ïa leh kane jing practice ban ïa actress. Oi. Ban ïa leh actress shuwa. Guys, ngi la ïa dep ban leh style da i paralok nga i Dan Alicia TM, tang leh shuwa nga, nga marwei mo. Ta kata la dep, so iwei i paralok nga mo. Hi guys, ngi dei ma nga ken i paralok jingine ba. Ine i paralok jong nga i wan thymmai, dei ma nga ai. Tang leh mo. Ta. Wrong, wrong, wrong. Em, peit ne. Nga hap pynhikai ïa ine, ta peit paralok wan ne. Ama, ïeng shuwa ne mo, peit ïa nga. Kumtu, kumtu, kumtu. Sa leh kumtu kein. Kumtu kein. Ah, paralok. It's good. Subscribe my channel.